kajing siap peniap ka basir kai jong wei ubreu hapo Kanpur jong Kajala Uttar Pradesh kala penpau yaki babun ki benta jong kajing temu ha kajing ya dai bari lani kasyong kakelim bat ka rukom terkam ka bayahap si benta bat kajing siap peniap ka balaja hapo Mirut kabala pha e kajing kendet hakari barok kawei kabala ja arbnai mensua une ubreu bakartang udharman rapasi badai unong sonong jong kasinong Lakshmi Khedi bala syapenya phala ka jong katra kapa kerteng karena kabadon kajing dai bat ukun kliu jong upa kerteng usatesh layathu ki pulit kane kajing syapenya ka basar khay u kala ja ha ka sipho tarik ubnai me karena kabala klelang ki dawai pin yothia ha ka bam jong udhar manra adin katu kane por ba ula syo samthia bat king kli bat kala patan ya ka kli jong bat fanga ting ha ka jing khang ha tu bandak pra ka kli ha kane ka por ba peniap ya ka don pang ka we ka mitamen ka ba hinyo putat nem karta ka ba don jing duna ha ka bor yo snow ha ka ta ka yeng kane ka jing peniap ka ba shet khai kala pau per khai ka ba ki pulet ki dang ya jing ba ya ki jing tep ki babnya leng ba ki call detail na kane ka breu bat ka jing thoket na ka forensic ki pulet ha ka bas dang ki lalap ya laingo ki suba andrai ka jing perkhat jong ki kala phai saka long yeng haden balalap ya ki daknam hapo ka yeng joki kentup ya ka phalau bat kam rasyat jing syat haden ba ki pulet ki lalap ya ka met yap jong habar jong ka yeng ki daknam ki badon hapo jong ka yeng ki balap pen me ya ka jing suba da ka jing arab jong ka kenhun forensic bat ki sniffer dog kunta ki pulit ru ki lapetikna ba kane ka jing peniap riu lale hapo yeng kane ka kamputu ka basir khai jong karena bat usatesh haka ba ki layada ya lade da ka ba jar kerteng ya ki weipa ki laingut ki breu hakmat ki pulit da ka ba persyang banbu ya ki haka ka bala pau kum ka jing ale hapo ka yeng ka sam hendrai ki pulit layu i lengpa ki jing lam ler jong ki ya ki saki saput lalap nikong na ki jing ya kun jong ka bat usatesh kabala penpau baki layak keren lingpa kapun labun kenta halor kani kakam ba penyap yala utnga lalap ru ya ki video jaklia baki dur jaklia na kapun jongki ha ka bakadu na ka jing thoket ki pulit karena kala pla bakala don ka jing adai kabahari bat kun thiu jong ya bara arngut ki pulit kilakam bat la register mukotuma penyap reu penjot yaki saki bat pengatru yaki hakabaya day baki keno yaki wei kane ka jing peniap jongka kalaya srimru bat ka wei pat ka jing peniap kabala yaj la arbnai menta kabala je hapo Mirut kata ka jing peniap ya ulok ta ka baot lingkhot lengkai bat tap ya ka met jong hakatop rong blue kabala tap da ka simen tangki ne ki video ko bele sibur ngin sekendu pat haki wei pat ki video ki bakum kini